Kublai ya pi baro kajing kren ka bang akwa banya sang bat pi baro ka dei kinyut ha kajing im jonga ngasau nat bantung jing tung kum ki sentiu ki jhur ki kenbat bat ki deng so ki nat ba ban pet yaki bat ngayo ru ban bam ya ki negi so bat ki jhur ki bangala thong hi ngasem balada ngasumar bahaya ki kin san bha kin sei so bha henrei ngahap ban sumar bahaya ki ban sumar bahaya ki ngadon kam ban ai ka kisbo bat ka badon kam ka long ban phut ya ki nyut ki bawan ban san lang bat ki lane gini ki ong ki jhur sniu ki ba san lang bat kini ki jing thung kini ki nyut ki long ki ba syukor ha ka bas dang phim yo iya ki henrei hadien pat ki tap lut ki jhur bat ya ki sentiu ki ba pila thung bat ki yo lut ya ka bat ya ka sbo ka ba ki jhur bat ki sentiu jong phi ki don kam ka kendon ban sumar jing thung ka long ka ba shai shu yo i nyut weng no marmar wat up adu ka sngi ka ba philaj namar la da phim weng kloi ki la ban pen ju lo lut ya ki jing thung jong phi haki kolosai lai san ka ong kum ne te pen yap no ya ki jing long jong phi ki ba don ha ka ni ka perthei ka le beng ka jing bom khoj ka jing kwa sniu ka jing thmu sniu bat ka jing kwa palat ka ba long ka jing mane blai thau kum ju ru ha ka jing im ba kan jam nan siem jong ni ha ban weng no ya ka pop shua ba kan kala long ka jing blin la danga kwa ban long u la ne ka kristan ka ba la ne ka ba sei so ngadei ban don yakini ki so ki ba la kedeu ha ka galatia san arpuar ka ba ong ka jing ie ka jing kemen ka jing suk ka jing sha slam ka jing lesbun ka jing bha ka jing shania ka jing jamnut bat ka bor halade ngah ban sumar bha ya ka men sim jonga kini ki selo ki penlong yangi ban long ki briu ki ba ie ba buram ya ki wei ki ba kemen bat ki ba buat ya ka mon ublei naga kot testimonies to ministers gospel workers kat page ka ba arspa prapuar benta balai ka ong kito gi ba e bat bu ya ublei kin don ya kini gi so kumba uding grapes uba sei so bha ka jing duai jonga menta ka dei try ai bor nga ban weng no ya ki pop ha ka jing im jonga khanang bangan la ban sei ki so gi ba bha ha ka jing im jonga ai bo ublei un kerku ya phi baro ublei shibun